Kum shibanta ban rakhi ya kasngi kerpang ki baduna bor yoi ni ka worldwide gain day. Ya ka baju rakhi ha ka khatsan tarik man la usnam ha ubanai risau kakanhun ki baduna bor yoi kila penlong ya ka jingyat patba namadan malki shaol sin hall IGP. Ya kan di ka program la penlong da ka blind lead trust harengkat ka jingyas no ketilang ka Meghalaya Liberation Association of Visually Impaired. Haba keren kinang patai kubor, we ni kinong sang ya kani kanhun, jitendra dakar, laong. Baka ni ka jing penlong ya kani program, kalong, ban penken mau ya baro, ba uding do, lani uding shan le, ni white kin, ba jura daki brio ba mala, ni badunad bor yoi, udai ka jing pen itu, ni ka identity jangki, bat bagi ba mala ki penan kami kum ki kmat jangki. Shu ulapan ya kejing sngokya halor kejing duna banyo jing yarap naka sorkar hakaba ulayatu bakani ka kanhun jengki kahap ban siyo ka by late by one jengki para nang isim benta hakani karali. Shu ulabo kejing kerpat yaki emlang kasalang bada ka sorkar ban itu no yaki ban ai kejing kershan ka badai na ka benta ka jengki. Haka juga por ula ai kejing kublai yaki nang shong yo hayo do bat ki riu shimet kiba buon kiba la senyang banyarap ya kani kekenhun kiba manla bad kiba duna bor yoi. Kini ke program bam tak sengi ba penkre nakaliang jongi ka blind litros rangkat bat ka Meghalaya Liberation Association of Visually Impaired ngia senrop habai di bat kini ke program kaba ngi penkre nam ta ka sengi kerpang jong uni udeng do le jongi uni udeng do le jongi udai uba kerpang hadu kata-kata nam ta jong baro jong ki visually impaired namar ba une ulang kum tau khmat jongi habangi yeng ladangi ya ceki school ceki college hospital nang ta ceki kam ki jam kamai kaji jongi ngi penan kam daune habangi yo ban ba daune ngi nyai lenti kilong is ngusngai te ka deina kata kadau ba ka ba ka ka jing celebrate jongi hakani ka khatsan tarik jong u risau kedai ka baro hi ka perthai la itu ba kene kedai ka sengi kerpang jong ni udeng du le jongi uba baro ka perthai kala itu yata udeng du le jongi bedai ba penon kam namta jongi ki bri badon jing dunar khot met hagi khmat te deina kata kadau ba une ulang uperlok ubajan tam jongi ubayarap yengi hakayat ke yeng aka tre ka kata sakino ngunu kita kejing don kam jongi habai de berkayat kayeng kalong ba une udeng du le bayalam yang keleng ki jing don kam jongi dai na kata kadau ba ngi pediang borom ngi celebrate ya u kumuta ukmat jongi ban yalam lenti le ne kumuta perlok jongi yalam lenti yang ngi sisa ngi halada ka ngi kren haka jela ka jongi kalong sisa ka ba ngimla syuk bantang ban mundur teng namar ba kibabun hi kibriu jongi ka bang itip kilong de kibriu ki bandan kam don jam ki de ki ala de pipai chaka jing pule jing thiru kidang bon ki ba jing na te hoi le se ka kum ka kedon ki katto kat ne teli ki jing ki school ki ba ai jing kai namta jongi ki don jinar khatmet ndrei ki ro bapli le se kim blak ban penbiang kat kum ka jing don kam jongi namar ba ngi menta kemo ngopi ba sepang kini ki teknologi ba hadu menta la se hajla jongi kamdon kano ka kata ka institute lene ka organization ka bala ban I free training rede tang mangi ka blind lead ka bathmu ban le ya kata ba ngidon ka jing kermen ba ngin trash tom wanra ya ka way kata ka jaka training namta jong baro ki beron jing dunat khot merek khmat ngi ka biel tingi fokus bai tang para mangi ya ki bom yo i ten re ngi nunra ya kita ki center training ke balak ban provide free of cost kena man long equal opportunity kaya ka jing nyau ben hi te kan ka babon hi ngilak ban ong ba kadang don hi te kidon pat ki baburom kidon pat ki bamburom lada ngi menta lada ngi lek sarkar ban lek ban apil kono ke benta to ban wan hang tu te kilak ban pediang mo kinam khang ra ka jing khang tang ba ka proses pada kalong kumbakim khin snap
hi long kata ka ke bak nga experience kum tahu nang ilam jong ne gaseng ba ngi se lap ya kata ba kebun hi ba kim kain snap kalong nengi persang ban ai kano ka jing ai jing mut le persang ban ai kano ka ba jing bit khnang ban bit ban biang mo nam ta jongi ba kanlong very accessible nam ta jongi visually impaired tenre ladangi phai sa kataru hajla mi khalia jongi kadang kadang duna ba lada village shaki we ki jaka ke balong kum se Bangalore rules nang ta shaki we Chennai let's say satu ki jaka ki long ki ba best ba ki jaka ki balong accessible bat ka imlang saklang ru ka buram ba ka ik ba ya ki pri baron jirunar khadmet tang yang ki visually impaired kai api ang haka association jongi ke de ka trust de ka organization ke ba ngi mensua kat kum menduk besua bayar register ngi don nyongut dan rei lak khlat no way tengi sak sementara sandriu kat kum balong mentah ya kapan hadin la dei ba tip ya kata kidai ki don naka khot lajong ki don naka khot jong ki emlawi bat kidai ru ki ba kidai ki ru ki ripai ba kum to ki ba wan bani sementah ki bedon ki bana boy don ki bana jaintia don ki bana east kasi don ki bana west kasi entah hoi dei jong salah barok ko bai indai re ba tang jong no nong ta ga bingi celebrate bai barok khoi lar suang no long ba ngimla ban siu bai kalilut yaki participate jongi ta ha ka poru ba ka DC kam sya yang ban palat ya ka sap hengut ki participate te hendrai te ta kadau ngi persang ban penbiangkat balak hapo jong kata ka sau kengut ten rei kawai teng asu suntenat ban ai khublai ru ya ki bapli ki nong sangiau ki bai kersan ingi bas niang saka organization jongi ba dei long ba ka jing kersan ke jongki ba ngiru ngilak ban ya pelong ya kene ka program ba mta ka sengi ba ki don ru ki kat tu kat nengut ru ki na ki wei ru ki ba yarap saka kat ke baki lai saka seng jungi ban penlong ya kene program bat lada lomba jong ka emlawi lomba BLT ru kata ngi ngetrelang ha ka jong ngi senrop jing yarap khamtam seki thai nong kendong te ka jing ka ba ka bangi kendo man ka sengi kelong habangi ya bangi yeng khamtam kelong ki breu jongi ba ki breu jongi kilong ki don ki driver ni ki breu ki bom le salia wat ban teng mo ban kick yo ni kum turu abang iya surop ketu kalong kedi ka ba persya ya ka jing sungu cumi namar bali kalong ba ki lak pen confusing abang idang iya kum tu subuh perkat mapi dang iya kum tu wan beri asken jat kum tu ta lalong ka khamat ada di sumudur mo kata kalong ka bam lak ban pediang bat kidon ki driver ke balik bam saliaru ondang iya surop kum tu ki nalor ki yo ba yo ni kuen jung kum tu najrom telak ke dia telak ke dia ni kuen jongi tengi namar ni kumat berkat mapi dam nom beri ba lada nun sap temak ya kumat kumnun ya lenti te kalong ba ke ba ngi kuak ba yaki drivers dan yaki traffic dan yaki driver bus ba pin sengu bah ban ya trelang bat ngi long ba jong ni kuen ba udai ba uba pelong yang ngi bangin long kita ke ba light loy hakayat ke yeng ne ki chakino ki chaka ki bangi kwa ban foi te yau ni te kan rem than re te piong ye ke jing rap na kaliang sarkar te ngi empat yo ra kano no jing rap kam don ra kano no jing rap abai de bar nukin te don bayo sispa don bayo prapeu don bayo spa sanpeu it's ka song haka ka jing don kam jongi namarune de folding ken ngi khot te don par ude uba usa cijai bangi khot uta long ken uba mlak ban kliap ni balong ba straight te kesong la kajong haka favorite jong u ne ki perlok ki bam yoi ban kai ke jing ke favorite jong ki ban yai ban ye da kanu ki singo tenat kemuya nga bala ban ong ba ngasuk daun ni folding ken mar ngasuk da song kali ayo ngasuk ban kliap untuk kita kedon pati ki weru ki brio ki bam kuar kumuneru kata kasong haka jing singo tenat ke jong ki te kemut kador kasong haka ta